Kani kadeka Batisi TV. Da kajing sokya halor kajing kan rai ki kam sneo ki baharu kam hapo yodo khamtam andala sap kasngi na kajing yo de kiat lan hayodo hanen kasngi ka arpnyo tore ukalaling kon kasang nyo trap youth council kala ai da kajing tho show acting cm ka hima maliam uriki nelson cm ban perking no kajing lan hakapor men men hayodo kimat ki balapan pau ling ba kan jing tho shaka executive committee jong ka hima maliam kadai halor kajing ja ki balai pujat hapo yodo hakisnam ki balalen haka balami kajing yesho ya dan ba kajing om snam wat ado banado ru ye kajing embryo kadahi jong kini kajing ja kadai na kajing aimon jong ka hima meliam ye kibreo bande kiat pathar bat kumjo kajing don kinang ya khalai kawai pat kadaw kabala kadaw da HYC kadai ru alor kajing bambiang ka boarding electric ayodo khamtam ki street light kumta na kalyang ka HYC kala kan tu ye ki board jong ka hima meliam man parking no ye kajing aimon hakani ka yo kanang ban light na kini kajing ja basuksi nang ni shakmat de kajing wan jong hang ni kalong bangin ya discuss but ke office jong PM ke mamliam bai kini gijing sendiri ba yudo ke bala kenrei nado ke kia kunja drugs ba kum do ban te la kam ni de hot PM u la pedang ya kajing ai jung jungi nama ba ka kadika jing de kiat patar kala kta shisha nama ba bun sini breu nado dang step ulai shong di kiat hadu damit hadu ki nhiều pha puji damit ki dang shong di kiat bad dep nang to tip shu karan karam wat ban le penji kul maro hakmat jing bom kibrik bang ya yang yang ro ka judan ba kumata de kham tam ka no le ki jingja ki ba ni snow le ran ku je mre wa wat ka kan thei ro ha ka jing bu ai khau yang ka le ki kam kham kor ki balai phujai de ko yodo kede kede ka limba jong kiat de nilai kren discuss ki banda jong kiat ngi kren chai ba ngi kwa ma ka kiat na ko yodo hi kanam dei ban dar chu na ni chma te naglen jong office PM ura kren chai ma uro ba kumbalong hi ka office termare kam shimla ai ye ka pata ban chong di kiat de henrei kade le sing la ban ong ban keno pat ya ka body ka berem ne naduk ki we pat ki noilam ne ki bashim ti ka khat kum em jong darbar ri por berem kalau pen keje bat la pen long kinong dikia persi ki papi an hadu ni singi kilan nang bon nang karoi te ka jingbot jong hi kalong ba ka shong ka jing start jong ka sektor ma ba kum do ban khang lat ya ka ne ka jing ti kiat pathar bat kham tam ro ka ba ar ka ba ni i ba ka jing khalai ro ka kan rei ko yodo de kini ki artli ngi la ban kya bat us em o ha ka jing start ka chu ka darbar ke se shim kya banane shakmat ni ka ne ka jing di kiat lese la da kimla ban pentikina ba mardor ndai suki puski kin chim kya nomor ba ki buboni kedi ki breu ki jongi ndai te kin sim kya ban ensa kin pala ban ai ka assurance ka batikina ban pendo ndai ling ba ji trela ski kin sai le ban pendo na kya ka benda ka ba ar nilai ekran nam ta ni ka jing dum la ni ka jing bom don kilam jing shai po yudo kalau penong hibun ki kam sdio ban slur unong le kamuman ban slur ka jingja ban takti ka kenthei ka khna le se slur lam ka jingdum jang miet ka jinge le khama kor ha ki le ti singkien kita bla jujian na por sport hate yudo le se de jing bom don kini ki lat jing shai ten na le jong seng bat kham tam ro to ka jingja la dangi budin to ka jingja ba shap ni ap ro de ha ka chaka badom balayap no tu khon u jongi ka de chaka badom te pas tumpong de nang lian jungi ni lawan ban ai jingmut ba nang lian jong office dormar ka de ban bu no ye kilat jing shai street light hang te po yodo bat ha ju ko por bakin direct ye ki di kinong chong yo ki dukan po yo ba mana ki dukan ki de ban me ye ka lai shaban khnang ba ka jing shai kan don balada ka don ka jing shai u no u bat mu ban le ye kam se wat ban li pen ji ro ha cha ka ban le se ha ki si ki balada u not ban le re la don ka jing shai u chen ra te hakajuk ko por kan nalo kata ka jing shai ni la dawai ko office jong ko em ba ude ban bo ki night guard namar ma ka security le se ka jing shom ka jing long singan jong kinong le yo le han kham tam ki ba lum yo tamet ani ko le down step ngam kanom don ka jing ting ki la da ni klung khna la ne kham tam ki kan thei klong kwi de nang le jong pa em kom bai tho ai ni la kli wa strength jong kan ne ka polisi em re kuma long mata kidunasha digala pelong
dan ki bahasa masa ki bala bu hi lagi jong ki naik gat di nagalian juk office pep ki pat la balik kan ni rai ki ong ba nama kita shishim ti thmai di ki ong ba la dai ka ha ka pon ba ki la ban recruit thmai biang hi ki breu kin seperti kina ba ki naik gat hi kin dan hama lagi bahasa makin pet ya kata ka ka yau bakan don ka jing song suk chung sangai Kani Gadega Pati CTV.